Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian bakah nyotrap Youth Council kalalap ya kawi kakali bakit palatput hadu kendai teli ki masi syaka jela kabala long bian kabala ja minha kalai pauteri ujliu araja apusan ha bernihan kumta kala pelong ya kaseng menta kasni thok diang ka sauterik unai tung araja apusan kalalet banyak kendu ya ka director jong ka animal husbandry and veterinary ka Dr. M. Kharshandi banyak keren halor ka ni ka jingja Habaya keren berkilat pathai kubor u presiden ke HYC uba Roy Kupar Sindram ulayathu uba ha kate kasni kaseng kalalap hadu khandai teli ki masi bat kabala long bian kaseng kaladep ban cek ru yaki kot kisla ha kabala lap badan hadu bun teli ki masi bala syara klem dapat benia ya kakot kakhia jong kite ki masi ulayathu ru ba ha kate kasni kaseng kalathmu ban letpet yaki brio bawan rung tu syaka jella henry lalap ban ya ka wei kakali baket palatput ki masi ulayathu ru ba ha kate kasni kaseng kalathmu ban letpet yaki brio bawan rung tu syaka jella henry lalap ban ya ka wei kakali ket palatput yaki masi ha kabala don ru ki masi bala syutia hamadan namar ka jengkhapnya palat uloong bahaba ki brio bawan ra ki masi ki di bandon ni ki kot kisla ki babiang kum ka transit permit shu uloong baki kali ki baket ki marat ki di bandon ya ka jaka ka babiang om ban shu thnyan haju ka ba isat metru ban pet kumta ka seng kala kerpa na ka department banwat ya ka jaka hari bhoi banbu ya ki jaka pet benia jong ka veterinary ban pet benia ya ki marat ki bathmu ban kit ba ki la long biang me em ban bamdo kaseng kadang yai bu dien halor kani bad dawa na ka sarkar ba ka de ban pet benia halor kani ka jingwan ki marat ki banabar jilla ba ka long biang ne em ban oddo ya ki ni ki marat bat ka sarkar ka de ban pin kloi ru ban penyo ya ka jaka ban bu ya ka check post kajing wani kenduk ka jong im tasni na kalyang jong ka seng yi director jong ka animal husbandry and veterinary kadi halor ka jingjai ka balaja ka lai potrik jong ni panai bala dap kuma chupan kan mau na kalyang ka jong yi kum ka kalhun kongsu ngila let ban pendap itu program ban let pet ya ka anti infiltration check gate hang te po bernihan kat bagi dekot jong ka seng kidang pelong ya ka jingerap ban yarap ya ki kulit ki badan hang po infil check gate ban check ki kot kisla jong ki beri ki ba thmu ban rung syakani ka jela ka jong yi kilalap ya ko wi ka kali hapo jong kata kali ki don ki beriu dekat badang kali pertu ya ki kot kisla jong kini ki beriu ki ba don kata kali haba pet ya kali ke de kali ke ba kit ya kini kitiar kitar kum ka courier service ti ndala poi ki dekot jong yi ban kali ya kita ki beriu ki besong po kali ki yo sngo ba ki yo sngo ba don e hapo jong kini kali kam ikop bakade kali ke benket ya kitiar kita namar ka mi ka sur na po jong kali ti hadin kata ki khot kilapha ya driver jong ni kali ban play ya ka jingkhang banadien jong ni kali bo andala play pat ngilap ba hakani ka kali kebade ka kali nam ta benket ya kitiar kita mu kum ka courier service ringilap ba ladon kum ba khnai teli ki masi hapo jong ni kali ha kabala shoot ila shu pen tap ya kia kata kadur ka ba isat met hadu kata namar ku mangitip hi ka hapo ri India ha jela ka jongi kala don pakaan ka don ka prevention of animals cruelty 1960 ka don ka prevention of ka transportation of animal rules 1978 but ka don ru ka motor vehicles act 1988 ha ka ba hakini gilai teli ki an ba kum juru ki SOP ki ba fair ki ba jumi la kalong na ka jela Meghalaya la kalong na ka sarkar India ba kum ta ter kidon ki kendon hakabahakanu rukom onla banra ya ki merat la kalong ya ki masi ki kulai bakum ta ter na kawai ga jelas kawai pat kumba chuong lembah kini ki an kala ade bantu bahaba pira kini ki merat na kawai ga jelas kawai pat ka jela pidi banra ya ka transit permit ka boong mdei ta kata pila hap banra ru ya ka certificate na katu ka jela ka ba piwan bat kumju ru ha ka jela ka ba pirung ban pen i ba kini ki merat kam tam ya ki merat ki ba syok do bangi ngi ba mag ni kejala dongi kidi bandan ye ki kot kisla ki bobiang bat kumju ru la da fi pule ya ka transportation of animal rules ka khnai spanyo pupra la de ban kren shai ki bakum kinu ki jat kali de banra kam ya ki masi ki belang bukum ta te la de ye kren ki masi kat kum ka motor vehicles act 1988 kat kum ka transportation of animal rules 1978 kila kren shai ba ki kali ki bara ya kini ki merat ki di bende ki kali ki badon ya ka jaka ka bobiang la fi ong banra yo masi ko mut ba we masih unshim ka space ka bolong 2 square meters
komod uwe masih la ban pinhap ban ai kata ka space la ne ka jaka ka bakului kumba r square meter de la dengi pet ya ka tu kali ka bara mana ka tu ka singi ka jing he ka jongka kanom he ya ka sau ya ka riu square meter on nyo square meter de la dengi ken kat kum ka an komod de ban tap ang tu tang arteli gi masih de ka ba i side met ka long ba hapo jong kata la thep kum ba khandai tili masih bat don ru masih ba kelon ka bam tep la ka long fit ne am na ka bantaban ban bam la ne ban shot do ti halor kini ki jing lap ki jongi menta ka singing lawan ban ya kendu ya director jongka veterinary ban so thu ba ka ek rule ka ba ka veterinary ka le na ka banta kini kimrat khamtam e kimrat ki ba shot do ki barung syang ni ka chala ka jongi la ka veterinary department ka check ne am ba kini kimrat ki barung syang ni ka chala ka jongi ki don ne am ya kata ka met ka bokot ka bakya na ka banta ban shot do ya ki kat kum ka jingwan ka jongi menta ka singi so thu ba kum ba kalong menta ka veterinary department kam don kanu varul na ka banta ban penti kana ba kini kimrat ki bawan sa ka jala ka jongi kin ya kat kum ki kendon jo ka an na kalong ya ka Prevention of Cruelty Act 1970 la kalong ya ka Transportation Rule la ni ka Motor Vehicles Act nakaknais pa nyopopra prapopra di andre kai ka ba nakalang jong director la pa kolong bahag jing siya ka state ka jongi ha ka entry point yung ka state ka jongi ka di bandon kata ka check post yung ka veterinary ha ka ba kimarat bro khot kidi banwan ha kata ka jaka ondala check di doktor jo ka veterinary kila ai ka certificate kin sala bandrung siya ka jalana ka bantaban panon kam ban shodo yaki ndai kumba kalong manta ka veterinary kam don ya ka jaka ila pentip ru yangi ban nakalang jo ka department kilawat ya ka jaka hakiti tan boy tan berni ban yo ya ka jaka ndai kumba kalong mata yo ya ka jaka ka berit ha ka bomlong feasible na kabantaban bu ya kanika complete check post ka ba na kabanta ka veterinary dai kidang wat hi ka jakati kilaong ruingi bakumba kalong mata kumba kalong himanta ki ka kamram ban check la ne ban pet ya kini ki mara ki barung siya kanika jala ka tungi ka veterinary kam don bor de la nakala ban batru ka ban IT si ki bor pulit di nakalayang jo kaseng in but din ya kanika kam ka ban pentik na ba ka government ka sarkar ka jongi ka de ban penbiang ya ka jaka ka ba kini kimrat ki bawan na kawai ka jala ki de ban check lay ban bu ka jaka ka ba ka veterinary department kan yo ban check iki kanang baswa ban rung sa ka jala on la ban tip la kilong la kita kimrat kilong fit ne am na ka banta bangingin bam on dala shot do iki tin nakalayang jo kaseng in haban but din ru pa sarkar ek bangin sa ikendo ya minister in charge jongka jongka veterinary department animal husbandry kumjuri kwigi officer jong sarkar ban penkloy ya kata kam na kamantaban yo ya kata jaka ka papaka baka veterinary department kan set up ya ka check post na makumba kolong mentahi kumbang ngitip kumbang yo ingi iba kini gimarat ki barung siyang ni jala ka jongi kirung klem kajing tip la kilong fit ne am na kamta jongi ban pam bandi te kani kan bu jingma yangi kum kipat ba te ka sarkar ka ban sim kya ini kam ban penting kana baka veterinary department ka riban ka jaka ka baka ka jong kya kadai ka jinglek ka jongi to kasni ka lai poterik ka jingsha kadai nam ta ban check yiki beri barung bean ka sujarang khat pangilap ka to kali ka penkendet ru yangi ban i ba hakum kitu kijat kali ru kini ki beri ki pendon kam ya ke banra ya kimrat ya ki masi bukum ta ter bat ka ba pen i ma shu kalong ba hot menta kidang ra ya kimrat hakum kitu kijat kali la lam dadai bagid khot jongi kilong kusiar ki snap ha la ni ki pet ba ngatrai wat ya ki beri ru ki la ban tap lomba kum kitu kijat kali la da ki om kadai courier service la superlight be ki kali bandrung capok ka jala manu mentep ba hapo jongki la bandon da ki phongut la ne da ki spak ngut ki beri ru ki masyong basa tingi kini kidi kidak kisien ki bapen pau syai ba ka sarkar ka jongi la kalong ya kimrat la kalong ya ki breu kim shim ka jing git kli kan ayu ya ka sarkar ban penyo ya ka jaka na kumta ka veterinary department bahkan set up ya kata ka integrated check post la ne ka check post ka bapaka nang ba ban penting kena ba kimrat ki barung sa ka jala ka jongi kindi kita kimrat la ni ki belong fit nam ta ka human consumption ka mangiong na kumta ban pamang di kani ka pen i ba ka don ka complete failure hot kamdi ka sin ka baningkong bandawai kani wat na ka department ka jongki ki ong bagi don kam ka check post tiki ka ba pelong ya ka sarkar ka jongi banom suthu la ne banom pet la ne banom ai ka ta ka jing don kam ka veterinary department na kalyang ka seng iso ba ka dei ka jing sha ba ka sarkar kam kit kya la kalong ya kimrat la kalong ya kimberi ru ka si ai lan bandrung seng ni ka jala ka to pila ban batay ni brew yu to baka bakit ito masi pila man tip di try mano belong try mano kumbalong himanta ngimpat lab ya utray kumbalong itu kas ngiu don brew ba phone buat ba ya kren phone ba we ni kinoy lam jo kaseng pila yo i ka we ni ki kubor
kaseng ye tu kasngi hadin mengiyo ba ngila yo bat ya katu ngila pha pen i ki kot kislau tau trai ong banwan tika ka jing shana kaliang jo kaseng ngi le ya tu kasngi da kawai bat kakam ngim shimla perkat banyak cakani kawai bat ka benta banyo bat ik tu masih takadam ngim shimla shim kya do kata-kata banwat ya utrai pemta terten ri ladon gibri bawan mi kiba umdei utrai de para jong we ni kitrai tingi wat ya tau trai do mentar ngim parlam ndrei ke ka pelong iki nong ilam jong kaseng tu kasngi ban pelat ya tu kali kalong bau pentip ba kedi ki masih shodo ki ban ra sepo sning ti nakaliang jo kaseng ngim shim la shim kya do kata-kata ndri hadin mengila lap ya tu pat ngilong bangi dei ban ya keren beki do ki bor ki badai pet nama ngim dei ka bor ka ban check ki kali ban check ya ka jengrung jengmi jo ki masih pun ta terte ki bor ki badai pet ya ka siti ka bangi ai men ta kasngi hapo i director jongka animal husbandry halor ka tu ka jingjang i ai ro show pulet namar ka kamram ka baningkong hi ban check ya kini ki jing pen ken ya kini ki an ki kendon jo ka an ki dei hi pulet udei pulet ka jingkli ka baningkong ka dei pulet bakumno ka tu ka kali kalat nadu na kana parakan poi sya berni bat kan poi sya du sya neng berni lamda kadon selendet ti ngilat ko shu SP lama kan ni ka city tingiet USP un sa shim kam un sa le ke kam